Suba man kata jajai, ngi kren da kata jajai. Ai shuwa, ngi dang ïa pyndep. Te paralok mynta la sdang ka jingïakem dohkha mo, jingïakem competition. Te ïa peit shane ki briew. Ka dang kynjah mo hi rir. Te ka game ka la ïaid kumba 11 minit, ka doh pat ïoh re kawei ruh. Te ngin ïa peit kumno ki ïaleh kine ki paidbah mo. Peit ngi wei bro la kiew sha lum mo, namar bym ïa doh re. Te ni wei u. Hei, chik dam hei. Mana? Suba man kata jajai, ngi kren da kata jajai. Lada long kumno kumno, ngin ym leh da ka jingsngewsih, ngi leh da kata jajai. Acha. Acha. Ngi dang ïa pyndep. Tiket. Tiket 200 rupiah ka category ngim pyntip. Lawan bro mo. Dang don sani ba bon theo. Ale u Jojo mo. Peit u Jojo. Oi, bang mo. Ngin thew ïa ka jingkhia jong ka doh mo. Oh, wai, dang wan, dang wan ki doh mo mynta. Peit. Ïa da ka first. Dang ni ki doh mynta. 207. 114. Jingkhia jong ka doh ka long 2 kilo 645 gram. Ai tiket number. 2 kilo 645. Tiket number ar. Tiket number kano tu? Bro Lawang. Tiket number kano? Sa peit ba tip mo, sa subscribe ba tip. Tiket number 236, jingkhia jong ka doh ka long 2 kilo 50 gram. 2 kilo 50 gram.